ngimtip na ke daw ba kerja untuk but ke mas ninja untuk ki negative nalian jong ke Kerman Foundation hak ji pe jong kong semi kong tiang but ki volunteers jong ke ni Kerman Foundation and then ki nong snong khamtam ki samla jong ke snong ki persang ban pun poi ki ni ki break ba affect na ki ka ji na ki ka food poisoning ban poi hospital Satang khat arngut basa hospital na kispa ngut bapoi hospital bakalabi kabam ongu emle khli riat kiladan de kispa ngut kinong snong kayak mala kibalayo pang hadin biklayo bi na kabam khawai snem thmai hakate ka jingja kat kum ka jinge thu du emle ka khli riat uba kermen chila la ong ba kibabon na kite kibayo pang kide khnarit Henry Ulong baminta pat kibadang don hospital kilong sakhat arngut bat shen kiniru kinsayo banlik phayeng no nim don veru I ayuba kecing imah begitu naga niga food poisoning dengan appreciate juga tay kecing keluar jong kini tim ban ai ke service lada kalong ke bacengai na ki hospital ni kalong ke ba kimla ban ai service on time nila bantu ya kecing im jong kini ki brew re lucky ban ong ba indon ke kecing do ya kecing im but ha kecu ko poru kumbaki itu ba ke symptom ke fever and then ke vomiting and then ke diarrhea kila ya persang ban ai ki dawai ru kat kum ke jing prescribe ni doktor ki ai ki kerja antibiotik ki vitamins but ada medicine ke jing .com khamtam na len ki ni ki so je ru ki ai so it really help haji ide bat ke ni ai kuble ya ki ya doktor Henry Lamare pat kumjuru ya ki nurse na po rumbai PEC ya I doktor Sanki bade I local MDC jong ka Yamala but I deru Trisno and then ya ki doktor na po hospital cleared CEC but kumjuru ya kong semi but ya tim jong ibaro ki blai Tristom ki Asha but ki Anganwadi workers ru ki la ya don lang hagunta ban ai ki jing gerap it seems ke ek bukila yele na bantaban ai jing gerap kala long successful